kum ka jing burom bat ka jing khublei ba khrulam pariat ubadu advisor jong ka knhon ki nong shet ja mid day meal hari bhoi bat hajan te hills halor ka jingla jung u ban pensengo pensengap cheki bor sarkar ban penkiu ye ka jing seu lane ka honorium jong ki nong shet ja mid day meal bat ka sarkar ru kala pensengap halor ka ne ka jing dawa jong ki ka knhon ki nong shet ja mid day meal ye ka belatip kum ka cook kam helper PM Poshan Ribhoi district kila penong ya ka program ka kerpang na ka mentaban ai khublei kerpang yau ba khrulam pariat da ka bapun ku burom ru ya u kum gadak jong ka jing sungu halor ka jing la jong u kum nong yalam jong ki ha kini ka sngin halor ka jing don jong ki nong shet ja mid day meal na them Ribhoi bat kum juru girang ba shnong na gishnong ba per lawan ru ban sakhi da MLA ka than yu ba meral bonsim bat ha ba jing kren MLA lai ka jing iro ka ba khrau ya ka jing la jong ki kum ki nong shet ja mid day meal ban yaisha ha ka kam wat la ka jing siu ka long ka barit hadu kata haba khen bat ka jing rem dor jong ki mar ki mata ha kini ki singi ki ba menta uba khrulam pariat hab ajing kren ulapan pau ba ka borom kam da dei than ya u henry ka dei na ka menta jong baro ki nong shet ja mid day meal na mar ka de ka jing sha bar ka jing trish tom jong ki ka bla pen long ru ki bor sarkar ban skap ya kini ki jing dawa nong ba ki kong san ne ka kong san ni dei ma phi ka wei na wei nomor phi dei ki kong san ki ba khli tam ta da banta ka ne akan pa di phi bro tangen ai ka dik thakti na banta na la de yala de ya ka ne ka bor ka ba phi la don phi bila ka is ka pa thai te na banta ka ne tan yem ka ngine thakti na banta jongi marga ne ka bor ka jong phi simen ba phila ai ka kanuksa ya ki waipan ki batalot bakardo ikiba don ka jing snyo marway phi ai bor baka jing yaranti ka jing yatalli hakine ki bana dat jong islam ar jara kuar phi khud hado ba ki officers ki badan upo ka secretariat anti Shillong ki minister ki MDC ki head teacher ka school managing baro
ki kendit benriu kapeleng kadai ka jingi ranti ka jingi tali jong ki baduna batambun ki bakardo kidai ki tarai ni ki tanrai uthit jong ka jalla Meghalaya dai na gini gida ki banai ka jing kendit benriu yaba kane baleng ayat to ipi kane kalong ba yanga ki phone ki babon ki bon kren yana ngai kren po sekretariat bat ki IAS hado ba DP wa alam balong mental chief secretary ubala don ha education department na kabon islam kan mau ki kantin ki jo por ngale ya kren yu por long ko additional principal secretary jo education hagato ka por ka don ka lockdown nga phone yu ngayo madan kin midday meal ko kiba phone nga malam parian seyom ha wat kilat kelanti yangi ka honorarium jomo banai September Oktober November usnem arajar khandai ngimpanyo nginam yap dagab jingyo pangklam nang pang corona covid andrai lagi yap syak nan ngimyo kaum yo isa jo nang tagadas ke bahaya kan tagane kawan ka jingkran hapasyo hanga tangkan ni ko lada gilong kami ke jongi ke badan hagani ke jalla Meghalaya lada gilong pa jongi ke bakit baba bapsa ya ka bam kadi ke bado bakardo kim sngan shu ka jingim ngayan desimen ngas hato ngan sngan la ngayo bam ki wai kim yo ka jingim jonga kan long kumno pa hakata hai ngakran yo ba di piwala no sa kai ke badan kam uni khniang corona covid on am yo ban ngat ban nginem yabi no ni ngin yo jing pang ngi ke bakardo ngi ke nong rat nrai mentani kendo bagi yo ba stang kan no banai nang ni ngila ki honorarium jong ikut kimpat release ong hadu kata mo kadang haka phone ngi akran nang tawang nakabanta ki baduk barangli nakabanta ki nong tribal na jong kajalla jongi ki parada prasna ang taungin perlu nang takada kami ke penmi ya katu kasipau hajar jong ajar ka khanda ar hajar ar phau ka lockdown period itu ka por perlan ka government ka bahiam yo le train mala khang nu te kini ki ai jing dia ki ba kendet yang kinong song snong yang berok gerin dia kiba phone pakiran nga tang si spa tangga kyo tang suthaga si banai nong kali ka ka baha juga sarkar jal namara ka thai style am mingi ka midday meal scheme ka thai style am mingi kadai ka ratio ka sarkar india ka ai khindai pheu ka sarkar jalla ki ashi pheu tabro ar kalong chispa tagawan ka pisa khandai spa bat chispa te gini kidai ka jingia kara hado ba kaya ka bor ka jongpi ka jingrong renti ka jongpi menta ka jatban reu ka jongi ki badan mo po jalla Meghalaya bat ki wai bat ki than stay lammingi kila ya keren menta bangin dang yakhi ngin yakhun ban keren yak jingsis taka sor ka bami na ka ni ka jingia le ka jongpi ka jingia khun ka jongpi ka ong ba ka por ka jingsis keren ya jingsisa terai kam na mansip na do not kahok kan wan kahok kan yen kini phila pan I menta ya ka pathai te ka jingke wi jong phi ka sarkar ka pan ke wi ka noriam ka jing ais ke ubha kalong ba na ka chispa tangga ka share na ka bha jog jalla Meghalaya ka pan ke wi ka ar jar shi bana Kanegar hajar kila pun bana hakato ka por ngatrai bielai dekat tu for convention hall bielai lang tu ka por kila esa kila pios ngalo ka skor ba u minister jom ka education bala kemen ramboy ula pun bana pios nga ka jinggali pa ka long kumni
Hajar ki penkiu hakisi panai nagasispa mereka lepat kasispa tanggapan kadang dan kadang ay na masyo neginay ba siya Hajar kata dia nak cingili ba kandai spa na kasorkar India kadang peteng banay hadi do ni banay match Hajar at ay like waiter nongkit kam ki unit prepare ki balong ki tip ki ba pen scam ya ka association ki tenang ki sla ki so ki ba jing tengen apa shit ke si pengio ba yo so ba nalor kita ki hau jing tum gorgor Dewan dan menong sumar Dewan dan menong ai menong ai sport ni don buat ke Korea bolong gum nom suma nom nyalam terang yang mengkelam Korea yang berkim le jupi tang dan dijingin wai ki kentin sungu jok ki perlok nom song kalau keren sibu ki mengaku nom nikmat ku ngayo simun ki cuma toy ki sembo berkat ki ba yarap yang haru kumubah dan persang menteri yang kamu menong ada di persang manwa yang dihendak di stan di sumhang dan redak lami so yuliru idang don kam ban yo yang dikai di her di dan ban ada hukum ke negasi di sokemen sibun la yo pendon muram di baparian ya kecing alam kecing jenai gitu ya kemensin kemensitrang kami dan nagam taran nyalam ya ka association baru banyak pun ya ka hok lada ndan betit dikang ndan longpli dewan dan betit dikang dewan dan berdawa dewan dan bagyaki insayo ka hok ni im ha ka ne karinya ni kijumi ka ne gari simsar pa demokrasi kabagi don ka hok pandawa idon ka hok panyaki pandawa yung dawa ni sudawa ay kan nong pandawa ay hok ya kan nong kapag hok baru ki kren nagapo sa ko kung nong ikmat na sutu ang ikendu yang ki section ki bokher hampo jong ka jela ga ni ya ki nong Ukraine itu iketin ke belum equal pay for equal work. Kaju bening siu ya kiju di kam yang bening trade. Kiju Ukraine itu. Tapi kita nak ada ke sistem ke kompenian apa kari ke jumi dari India ke jelang ke Malaysia. Atau kita ke komprikam di level berpihak. Kita nong trade songkar kita draw tulok silap arlak sebenarnya itu. Mentang yang kira lebih ini masih ajar kan, lagi por ke belakang, suakan ni kan, achievement ke bagi. Idan kita terus log supaya aku ajar live aja sampai 4 kata. Maju mau bagi association yang casual worker, apa ke health department, jual ni kedua dia kan. Yang terus sebab pemikiran dia. Kejing siu jengi gede raja, jadi supaya dia kata ajar. Kia terikup bagi itu benar ke skill B, ki bedro live hoja sau hoja sebenarnya. Ki jokto sekon kerlem yang niru, kaju ke kami tre, si pawa tu sau lagi san beje, lagi di hospital, lagi di denok ke office, maju pangut kau nom, kali bisa. Kaju ke kami tre, kaju ke keta tre, ke jinsi untuk hair. Dengan terkenal apa korang yang pun kung nong ikmat marin berpersang ban buktin na kapenta jong ki casual worker apa ka health specific ni riboy bagi cakap ban ban penket mau pat apa ide ban ketuka megalia regular casual worker scheme ka kai pat lai kendri ban ki itu bulan
crash house nem kum ka swaro kan lalu lai tu ya se beliau hak bela yo ki facility ki bakam biang mujik sing bakam he so ternak mendekat sini di jengdon joki yang ni di jengdon burom ya ba pare hak pro sih